Ka jingile kai cricket ka badai ka waina ki jingile kai ki bakari India ka shimbha ya ka banta ban kan teu ki khun kari ka longru ka jingile kai ka bala Q state bha hapo ka jala bat khamtam hapo kari boy district Henin gasngi ka Maukhan Sports Club ka badai ka kunhun jong ki khun samla hapo ka ne ka shnong ki baju penlong ya ki tournament baper kala penha perdano ya ka first knockout cricket tournament ka balas dang nadu ka arpo tarik ubanai February 2000 arpawai ka bahadu arpo prat ligi tim ki lawan Bani Hashim Banta ha kene ka sing bala penha perdano ya kene ka tournament lawan Bani Hashim Banta dau MLA ka thany uba Jason S Maulong ha ka jingidon langru jong uba Michael Kharhunai uba deu secretary jong ka RBDCA uba Tebor Makri uba deu rang bashnong jong ka shnong Maukhan president jong ka Maukhan Sports Club uba Lancius Imli lembat kiwe ki riurang ba abat kiri pokmat ki balai don lang ha kene ka singi ka Berwa Sports Club kalara ai kanam ladu jong kene ka tournament ka bala penram ya ka tim ka balai le kai persya ya ka Unity Boys Kanu sports don hi bajok don hi barang pi dei pada ban shim nang ni ai ka bah kan sa nang ni ba hangno phi nang la ban improve la de kita ki cricketers kumno na de ga bowling na ga batting na ga fielding ka shanga phi phin analyze na dap kan ka game phin le la ka tala phin ni lum la ka team prakhat kham nya kumno ban phin bah kumno bang ina le ngami nang ni samatan yo le ka kham bah ban akwa ban granu ngamut ban ong ba play ba hakini ki por minta kani kisnam minta pi ba ka cricket klakio hado kata syakmat gali ba ka PCCI hi ka cricketing board kla fokus ba syakani ka than notice jongi maka suthu ba syakini ki than jongi kidan kita ki nom le kai kita ki klor ki ban mi ki badan ka sap ngapong mabit barnganet ba yakani ka limti ka play khmat jumpi ngatrai phimdi ban play no ai nganget ba kinsawan ki academy ki bopher mal na jutet ba nakalyang jog government hi lasang ban focus ba ya kani ka cricket hindi ta football mo ya ka cricket ru ipet mata na man ngatep kumba kini ki por badap news na badap ila juya shong na meeting ki sports department bopher but kana po ka cricket MFA mega cricket association MCA ila lek ban yo ban sign kita memorandum ki ka madan keleng sodong na du shut thanjen tia hangni athem ri bhoiru tika I ba kata kalenti ka I ba ya phi ki hab ki baret ni kun samna ba ka don kata kalenti ba na phi 3 stom ni 3 minute hila ban khit kita so jung job ba na kaleng jama ngalong ba phi de ban jet ka sports ba phi mon na la de ba phi don kata ka jing thang na la de ma ka de ban wan kata ka jing mon na la de na ma teng teng ni ba ni pur bangi concentrate ki sport ki ba pher ye le ka ki football le ka ki cricket ni long kita ki athlete ban teng teng nimpo she tinganget ba ye phi ki badon hangni phi di ban ra ikli ko khubor ye hinman ki parajung la de ki nok sok snong ni ba sutrat ban le ka cricket ongi ki ba kala play kata kala ba phin la ban kamai ka ji phin yo kata ka jing yo jing ka ba khampura ajing tri lang hi ba ka se amde ba ka dorba snong sa ba ka sports club isang samna ro par kha badon snong ginang ye beteng kan ka jing tri na mangi kwa ban teu hi ki pun samla nang shakmat habaro khilyang ba khamta ba ka sports